Kublai fi kiprolog ki baju snutnat ban sngap ya kum kini kita video nane kita jing hikai nga sngup anai kublai kerpang fi kiprolog ki bai mensiminga barbor bangan sedang biang ban hikai fi hapo ke YouTube ho ngala ja sipor yakane ka company video po YouTube lani nga jing hikai fi lengba kane ka platform Tito prolog mentang ni aj direct sa topik jong nega video ka mentang singi nga jing hikai fi sapang ka WhatsApp mo babon ki prolog hagni singi ki phone nga ki call nga babale nga ja nega kam YouTube so bhaban hikai yang ya kata ka benta sapang ka WhatsApp namar ka WhatsApp junga kalong kumne kisen nga ya screenshot hapo ka WhatsApp bakalong kumne baka WhatsApp jong ki kamlong shu ban penen kam nakataka daw ngasdang ban penmi iya kane ka video te ajing kesan jong phi da ka ba phi like share but subscribe ngine sol iya kane problem hagane ka video te lemtang ni yachmat kumno ban le iya kane but naga eka daw bakalong kumne ngan sabatai khamsai phi hagane ka video but kane ka daw kalong naga daw ka ba phi kram na bot ya ki term and policy lane ki condition jong ka WhatsApp mo ki policy ya ki rules jong ka WhatsApp nakataka daw ka WhatsApp phi ka IP ban lane ka IP this account cannot be used mo ti kumta husiar nang nismat bapila ban tip hagan next video ngan sai kai company IP sapang ka WhatsApp lane ka kata ka rule ka philai phi light na ki rule jong ka WhatsApp te ka barabar hi ngai hagni gisingi babon hi bapenon kam ya ka GB WhatsApp nakata ka daw kakta ya ka number phone jong phi tingini keren than chpangata namar ka jong ka sim ya ka por jong phi ngini ya direct sa ka topic kum no ban fix ya ka problem elementang ngini ya chkman kum no ngin pe ot ya gini ki step ki bang hi kai phi hak ka video kanang bak WhatsApp jong phi kan long biang te le ja po Play Store but search WhatsApp hadin mi pilala pu kane WhatsApp sanyan ne WhatsApp hadin nang ta PUE kane bathok ne developer contact klik hang to hang ni keron ajaj bapin report ti yaman tai ngan hi kai phi kumna ban report na ka website jong ka WhatsApp help center nyon hagane ka option bathok website te kane la minga sa Google Chrome na Google Chrome phila ban la ping ki line ni phila nyon ni tok nang da nyon gane help center hadin nang ta phila ban hiar kham sorom phila ban la pi gane ka contact mo nyon gane contact hadin nang ta phila ban la kumni hang ne pat phila ban nyan hang ne ka option baning kong ka batho WhatsApp messenger support sanyan hang tu ba green kandiat tu batho ang tu contact us mo nyon hang tu bat nang ta phila ban yo i hang ni kapan ni phi ban pendap yo mobile number nang ta ka email nang ta confirm email te ngan pendap yo number jo phone hang ni bat ya ka email te hang ni ngala ban pendap yo mobile number jonga nang ta ka email nang ta confirm email mo ka ba kham dan kam hang ni phila ban hiya sharum nang ta phila ban lap ya ni ka box hang ni ka phila ban pendap ya ki contain te yakini ki jing tho phila ban page na po description but na comment jong video te ngala de ban page kumne so tho bi kumne thik phila ban bot hang ni ka screen jong video la ne phila ban check po description but ha comment te hang ne phila ban pendap yo number phone jong hang ne tho my number nang tapat phila de ban pendap gane senyon next step mo nyon next step nang ta nyon ne send question te phila ban i gane ka message ko bang ne your question has been sent te kumne hi phila banyo ikawai ka notification na po email te kane ka pha epi kumo phi ne ka poi te ka la bani ne support WhatsApp kane ka poi na po ka WhatsApp team ka ba ong ba phila ban app sa kawai ka message ka ban sawan ban pinsha bala phila biang ne ban penon kam ya ka WhatsApp la ne phila ban biang ban use ya ka WhatsApp tikade kala ban trekam ha po arp sokenta sa shop arp sokenta kala long ka WhatsApp jong phi ti kermen kade ka video kan yara phi bat kermen ka WhatsApp jong phi kan long biang nang nismat bat subha da ya girul jong WhatsApp policy knang philai biang ban shaban nang nismat komplai sibo ni ka por phi phila pulut knang nang benta kade ka video or click ban share like bat subscribe nang benta ki we ki ji kai komplai sibo min sai kan dupat hagi wai ki video